hadin ke jing beteng ban lum jing tip halor ke jing sha lang shop ki long ying long sem ha kini gi khniat sngi ki bladap da ke jing wan be jong ler ka bejur uslap baru pria ha ke constituency Mauhati Hariboi district u ba Charles Marngar ko munong mi khmat pai ba menta ke sngi ru ula beteng biang ban len ye kendu ya ki long ying ki bamat ya kalanot sha lang shop da ki bor mariang ha kini gi sngi ki bladam ha ke jing dan lang ki nong ilam shnong bat ki riu rong ba ki balaya sendran lang uba Charles Marngar oleh banjengo ye kisnong ki benadu nasionong raitong shadu laper kini ki belangat ha ka jinglang shop ke bor mariang ha shnong raitong ki don kharar ying ha shnong kli tro ki don nyow ying ha shnong mau kenrong ki don riu ying ha shnong tdo shau ki don ar ying ha shnong pam riniai ki don ar pu ying ha shnong pam laban ki don san ying ha shnong senidan ki don sau ying ha shnong lamalong ki don shipau ying ha shnong maupan ki don nyow ying Hasinong mau tari kidon khat praying, hasinong yamkhon kidon saw ying, hasinong mau laho kidon lai pau ying, hasinong pamlatar kidon kendai ying, barak sinong laper kidon arp ar ying. Hagini kijing le jungo ye kiti gilanon, uba Charles Marngar ulapan mang ya kijingirap syabaro gilanon.